Katnang mih ki sngi ki por, ki jingjia kiba i khlak, kiba i phylla, ki la sdang ban wan mih paw shait shait sa hangne hapoh ka ri Khasi jong ngi. Ha kaba dang mynnin shen la sakhi ïa ka jingi phylla ba la kam ruh ba ki dei ki syrngiew jong ki puri Blei kiba la mih paw ha ka shnong Nongsder Ri Bhoi. Hynrei sa mynta ka sngi hi la sakhi biang sa ïa kane kawei ka jingjia kaba la mih na ki lain Sohra. Kane ka jingjia ïa uba une u samla Khasi u la ïoh ring, u la ïathuh ba u la ïoh ring na ka shnong Mawsmai Sohra. Ba u la ïoh ring ha ka por saw shiteng i ei mynstep, hadien ba u la ïoh i kynsan ïa i jingthaba, i jingplie lad bad i jingtyngshaiñ iba khlaiñ bor bha, ha kaba khlem lah mutdur ba kum kine ki jait jingthaba, jait jingshai kin mih paw ha katei ka sahit bneng. Ki report ki la mih ruh na ki thaiñ Pynursla ba mynshisngi kum kane kajuh hi ka lait la sakhi nyngkong ha ki thaiñ Pynursla. Ha kaba ki nongshong shnong ki la ong, katba ki dang ïaid lynti na ka surok na Pynursla sha Sohbar, la sakhi ïa kine ki lait kiba phylla, kiba plie hi kumne bad kiba la wandur ha ka dur jong u antenna. Hynrei sa mynta ka sien pat la sakhi sa na ka shnong Mawsmai, kata na ki thaiñ Sohra. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, haduh mynta ym shym la tip ba na kiei ki daw ba ba long kumtei ka jingthaba. Ki briew nangne napoh ka sorkar jylla jong ngi ruh ym don mano mano ba shim khia halor ïa kum kine ki jingjia, namar ba kim dei ki jingjia kiba pynktah ïa u briew. Bad kumta kane ka jingjia mynta ka la shu sah um dum beit hangne hapoh ka ri Khasi jong ngi.